The Khasi Students' Union KSU, along with former leaders of the organization on Sunday, hoisted the KSU flag at its office in Jaiaw, following the alleged police action at the office on the night of 19th August 2026. The flag hoisting ceremony was held as a show of solidarity and to reaffirm the strength and unity of the organization. A prayer service was also conducted on the occasion. Following the program, the KSU announced that it will convene an emergency meeting on 25th of August to deliberate on the letter received from the state government and discuss the issues raised with the aim of working towards their fulfillment. Khat ya ga jing karen namda baneta igni santali gi mat jingdawa ka ba ka ki siu ka labu ahmad sarkar jela te nim ha niyo eka official letter mene por khat wisting khat arbaje te ka long ka bajanjar bengin khat igi meeting bakarki ya ka CEC meeting namar pa apo ka sing jongi gidan ya ka ikinongilam napo ki district of Heroper na Nungston na Southwest na East Jantia ba na West Jantia Hills so kumjo bat nara rihoy tin din halar kani kadaw ba lasay kasni ngin khat yak jinglang ba karki yak si meeting ha ba ngin sim ya karay ha ba di ba kani city ka ba ka sarkar ka khan yak ki issue sa ga jing kran te ka jing kundu lang jungi mene hapring gani ka body ka jungi ka si ka jungi bat ki nongilam bareng kata ginungilam nadu lagi jong ka ba skidan barokhai kajing do lang jingi kalong ban pener ngio ban pener daw ya ka silam trikam jong seng hadin ba ngila ngila sakhi ya ka ka balaja ha kamit khak nai terik te kajing kudu mene kalong ba in pener ngio ba kani ka silam sendur jongi bat kalama jong kaseng kandangi kawe kumba pilai ba ngila pening ngi kalama nadu na bar na surat nang tahang di ba apa office trikam